Ki khubor kiba bniah. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la plie paidbah ïa ka jahaj kit liengsuiñ ba la thaw nyngkong eh ha India ka INS Vikrant hynne ka sngi. Ha kane ka sngi u Modi u la plie pyrda ruh ïa ka Naval Ensign Nishan ba thymmai ban kyntiew ïa ka jingriewspah ka kam duriaw. Haba kren ha kane ka sngi u Modi u la ong ba uwei pa uwei u nong India ki sakhi ïa ki step ba phyrnai jong ka lawei ba thymmai. La pynlong ïa kane ka program ha ka jahaj ka INS Vikrant ka dei ka jingpyndon burom ïa ka mynsiem ka India ha ka pyrthei. U la ong ngi ïohi ïa ka dak jong ka jingphohsniew ki riew ïaleh laitluid ha kaba ki la ïohi ïa ka India kaba jop bad kaba khlaiñ. Vikrant विशाल है, विराट है, विहंगम है। विक्रांत विशिष्ट है, विक्रांत विशेष भी है। विक्रांत केवल एक युद्धपोत नहीं है, ये 21वीं सदी के भारत के परिश्रम, प्रतिभा, प्रभाव और प्रतिबद्धता का प्रमाण है।